I, Shrimati Elina Hynñiewta, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 11 Shella Ka kyrtong shimet ha ka shap jong ka sngi na Shella constituency, ka Kong Nekaye Arina Hynñiewta, ka long ba kan bud ïa ki mat ti jong u kpa ba la khlad noh, uba don ïa ka mynsiem ban ïarap bad leh bha para briew. Ka dei ka tynrai u kpa ban trei ryngkat bad ki paidbah bad ka shnong ka thaw da ka jingïaieit bad da ka jingïalong kawei. Ïa kane ka kyntien ka Ye Arina ka la pynsngew hadien ka jingpyndep jong ka ban thep kyrteng ïa lade ha khmat u Returning Officer u Bah Mark A Challam ha ka ophis SDO ha Sohra, na ka bynta ban ïakhun ïa ka jingjied ïa ki nongmihkhmat bad thaw aiñ sha Khasi Hills Autonomous District Council 2025. Ïa ka Ye Arina Hynñiewta la synran lang da ka khun, u para, ki bahaïing basem, ki paralok bad ki nongkyrshan. Haba kylli ïa ka thong ba ha khmat duh jong ka ha kane ka election MDC, ka la pynpaw ba ka kwah ruh ban wanrah ïa ka bor ka aiñ kaba khlaiñ ha ka shnong. Namar ka Shella ka dei kaba sahdien bad khamtam ka don ha ka border bad ka ri Bangladesh. Te la donkam ban pynkhlaiñ bha shuh shuh ïa ki aiñ shnong lyngba ki khlieh nongsynshar shnong, khnang ban don ka jingshong shngaiñ ki khun ki kti bad ki nongshong shnong baroh. Haba pynkut ka la bynrap da kaba ong, ka buit ka bor ka dei jong u paidbah. Ka dei ha u paidbah u ban rai kino kiba trei na ka bynta ka bha ka miat jong kiba bun balang. I, Shrimati Elina Hynñiewta, having been nominated as a candidate to fill a seat in the 11 Shella ST District Council or Legislative Council, do swear in the name of God solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by the law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Thank you so much. Nut ka long naduh ki por ba slem bha. Kata ka dei naduh ka ngan ïakren ïa kata naduh ka tynrai i pa hi. I pa ruh i long i briew iba trei ïa u paidbah. Te nga bud dien ïa ka mat ti jong i pa ban trei ryngkat bad ka shnong bad ka thaw bad ki paidbah nongshong shnong. Kane ka dei ka jinglong tynrai jong nga bad ka jinglong tynrai na ïing jong ngi ban ïeit ïa ki para shnong ki para thaw, ban ïeit ïa ki paidbah hi, ym ban jied kumba jied kba ne jied aïu aïu ruh, ngi shim beit ba ngin ïa long kawei, ngin ïa ïeit lada iba rit lane i don ino ino i khep, ngin ïa long kawei. Ka jingangnud kaba nyngkong eh ka dei kaba ngin wanrah ïa ka bor ka aiñ shnong kaba khlaiñ na kiba khlaiñ tam namar ka Shella constituency ka shong synjor ha ki line border. Kumba nga don hapoh ka border area. Te nga i ba ka border area ngi donkam ban pynkhlaiñ bad ki khlieh nongsynshar shnong khnang ba ki khun lane ma ngi ki nongshong shnong ngin ïoh hapdeng ka jingshong shngaiñ. Ka bor ka buit ka dei ki jong paidbah, ka jingpeit pyrman ka dei ki jong paidbah. Te nga ngeit skhem ba ki paidbah ha kane ka kynti kin peit ïa u lane ïa ka candidate kaba uno uno uba trei na bynta u paidbah, uba shakri hok ïa u paidbah, uba ïeng ha ka nongrim jong ki paidbah. Kata hi kaba kongsan.